Ka shnong Mihmyntdu kaba la ñiew kum kawei na ki shnong kiba dang duna bha kiba nang kiba stad. Hynrei ka khubor kaba la lam sngewtynnat ka long ba ka dorbar shnong Mihmyntdu ka la mih shakhmat ban pynkup burom ïa ki khynnah skul kiba pass bha ha ka jingïalang kaba la long ha Ïing Hall Raid Salia Mihmyntdu, West Jaintia Hills District, ha ka 4 tarik u Naitung. Ka shnong Mihmyntdu kaba dei ka shnong kaba bun bha ki nongshong shnong kiba im jakpoh da kaba bylla sngi. Hynrei ki kmie ki kpa ki la trei shitom ban pynlut pynsep ban phah skul ïa ki khun ki kti jong ki ban nang ïabeh ïa ka pule ka puthi. Ka long ka sien kaba nyngkong ïa ka dorbar shnong Mihmyntdu ba kan pynkup burom ïa ki samla bad khynnah pule ban ai mynsiem ïa ki ban nang trei shitom ha ka pule ka puthi. Arngut ki samla ki la ïoh ïa ka khusnam da ka laptop bad kine ki kynthup ïa ka Mayan Pde kaba pule ha Jowai Government Public School kaba la ïoh 95% na ka exam ICSE ha ka matric bad Delightful Lyngdoh kaba la ïoh 90.71% na ka HSSLC na Telangana. Kine ki khynnah kiba shah pynkup burom ki don haduh 35 ngut kiba pass bha bad wan ha ka kyrdan first division ha ka SSLC bad ha ka HSSLC kaba kynthup ïa ka science, commerce bad ka arts stream. Na kine ki 35 ngut, ka dorbar shnong Mihmyntdu ka la pynkup burom ïa u Khatwiwet Chyrmang uba la pyndep ïa ka jingpule PhD bad ïoh pdiang ïa ka kyrdan doctorate na Annamalai University. U Wailadmiki Shylla, nongthaw aiñ ka Jowai, u la long kum u kongsan ha ka jingdon lang u Babu Richard B Uriah, Principal ka North Liberty Higher Secondary School, kum u symbud kongsan. U Waheh Shnong Mihmyntdu, u Ma Abul Phawa, u nominated MDC, u Okto Mewat Lamin, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah pule bad ki nongshong shnong. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Kloi Lyngdoh bad la ïoh ka nguh Blei nguh Syiem na u Chwalang Rymbai. La pynphuh pynphieng shuh shuh ïa ka jingïalang pynkup burom da ka jingrwai bad jingshad ba la shim bynta da ki samla ka shnong Mihmyntdu. Ini ba u nyngkong. Te nga la kwah ban kam ong u Sir Richard mynta nga kyntu ïa ka dorbar shnong wa ym hoi pynkut phi ka du mynta snem. Hynrei kam da sdang phi nga kwah u ïoh wa toh man u snem toh u em kane ka program. Neibhah phana ïa phi sien de manda e phi kai kane ini i jingleh iwa khian. Hynrei create ko kata ka impact lane kata ka jingkylla kawa khroo. Bun na kine ki khynnah skul kiba em ïoh award ne hei te. Da em ka thong ka ïong kiwa toh mynried snem nga la kwah u ha kata ka platform kam ïoh u kite. Ba kynmaw kane ka jingeh ïong ka chnong ïa phi ïa u buh phi ha ïung. Ko man manda poi phi ha ïung ïa u kynmaw phi. Wa toh ka chnong em ko ka jingïoh luti na i. Em ko ka jingïoh luti ïa i, ym toh ïoh luti wa toh mynstep man ka wi manda ïoh kreh phi ïoh leh phi ka tulop ïa ka chnong. Hynrei u man phi kita ki bru ki wow ïa kit wow ïa bah lang ha ka imlang sahlang. Wow pait wow ïoh ïa ki jingeh lada mynstep man ka wi daw em napoh ka chnong Mihmyntdu kiwa duk kiwa duk ki khonswet. Kam ïa kita u pait phi u ïarap phi. Kata toh ka jingïoh luti u man phi ki asset ïong ka chnong ka thaw. Kane ka juk kawa ka competition is very tough. Eh ma competition phana ïa phi. Kam ba khana kine dang ha por mynchwa. Mynchwa du ïoh kata ka first class ne ong ngi. Ïoh ma waroh ka wi ka chnong da ki win. Da ïa pynïap sniang da ïa pynïap syiar ri. Du ïoh 60%. Tang katne sngi 60%. Tang ka college ko kwah lem ïoh admission. To nang to. Te nei te daw to sñiawthuh phi. Wa to ka competition is very tough. I im ïa kata ka juk ko ong ki. It's very easy to pass, but it's very difficult to score. Pass suk bha. Tang u ïoh chakhmat to eh hap kreh chuto. Tang kam ong ïa phi ne lada manan phi ko doh ïap. Bad tip phi u manage ïa ka por ka ïong phi. Mem jingeh. Bad hei jooh i por nga kwah o kiwa chong ne heini waroh, ym toh du kat kine kiwa ïoh award, waroh kine khynnah skul ne heini. Waroh kiwa chong ne heini toh man da li wan phi ne heini. Toh u em phi ïa ka aim, ïa kwah phi u leh in life. Ka problem ka yong i toh ha ka education system ka yong i lane ha ki bei ki pa ka yong i, i wym jooh khie. Wa toh i katno ym pu dep ïa ka matric, katno ym pu dep ïa ka class 12, im pu rai ïa u lei. Im pu decide. Katno ym pu dep matric im pu tip ïa u lai science mo la arts mo. Manda dep ïa ka 12 dem te u decide ïa u lai nursing i mo, u lai medical i mo, u lai engineering i mo, u lai management i mo. Im em i decide ïa kata. Nei te daw i buh jingeh ka i. Neibhah kat u rai te. Kyrpad ïa ki bei ki pa kiba em heini leh. Kyrpad ïa phi leh sngewbha e lad ïa ki khon ki yong phi u lai ki ha kata ka lain u ki sngewsuk ki. Manda lai ki ha ka lain u sngewsuk ki, ki leh bin u doh ïap. U bin u doh ïap, bin u kreh chitom manda wa sngewsuk. Hynrei manda u pynbor phana ïa phi manda lai ym ïoh sa. Manda ym lai ym ïoh sa, cha ki pli kitu ki wa doh ïap, te lait bor lait sor eh. Te cha kitu ki pli ki wa ym em kata ka interest sakhiat, te dem te kut eh ha u drop shiteng. Kreh chitom jong i ki talent waroh, ha wa ki wa em talent ym em kreh chitom ni. Te phi te. Ym em wan ni wan ni wan ni. Ha u kreh chitom phi. Pat phi nga ni sap sut but miet ha na. Ka ko men ha ni ka rang. Pra rang lu ko. Tau khana ïa phi. Shisien ka sngi haduh class 10. Nga man u khynnah u lai dai jur man ka sngi u wi ki yung sku ki yung. Ha Mawkyrdup, ha Longpariat, ha Mawryngkneng ki le dong. Nga lai dai jur. Man wan skul, liang sla, ki u khoh lai dai jur. U thung ïa yung. Nai ki toh ïa ki trek naduh u sngi. U ka dorbar sdang le jan. Da u beh ba, sien ar snem, shi snem ar snem ini, ñiuh prize u e. I leh ra kai bi nga leh ju. Nga leh mat ra kai. Nang ba ti. Mun da trek na da ïa ki khynnah wa nga leh beh wa nga. Ma na, ham ba sabai ka talent u e u Blai bi. Da ïa. Kan ko wi ko ba u e bi. Very small piece of advice. Don't let success get into your brain. Ham ïoh ka jingjop yong phi u psiah wa. Ne ham ïoh ka jingroi jingpar yong phi u psiah wa hapoh ka jabieng yong phi. U psiah wa. Don't channel your energy foolishnessly, but channel your energy in the right direction with the right effort, and that energy will transform the world. Thoh ïa ki bit ki lad. Wa man kreh chitom phi, itu jingkreh chitom phi u pynmih soi. Work hard in silence and let success be your noise. Chup chap. Kreh chitom. Ym poi ban ïoh ïoh. Ïoh na. Tang man mih result, hei te ban kyrñiat phi ka pyrthei. Kine ka sngi ko sdang ini. Daw ïoh ani ha ki snem ko daw wan chakhmat, ko dang pynjanai ne ko dang pynmiat pynbha chuh chuh i. Te ïa ong chi kyntien. Lada klam mo chibun tylli ki jingmut em mo ha nga. Tang hynrei ïa ong kam ne ka sngi ym shah ka ba lah. Wow klam re, hynrei pynpaw ïa ki jingsngew kmen haduh katte katte wa phi ïa em lang phi. Ym ïoh luti ïa wa phi u chong chit phi kam ne. Hynrei phi da wan lang phi khrui ne ki bei ki pa, wa ki nonghikai, wa ki khynnah skur, i mynsiem phi ïa ka dorbar chnong, wa ka daw thoh ki lad ki luti. Ki jingeh, na ne ki sienjam, ko daw pyrkhat chuh chuh ko, na mynta i jingnang jingstad, na mynta i jingpynku pynkynrong i, na mynta ka chnong ka thaw, kamjooh ïong ka imlang sahlang, ko maya ka ïong phi ka ïong nga, ïoh thoh lad ïa ka chnong ïong i ïoh nang ka chakhmat. Ha pyrdi do. Sngewburom ïa phi kam ki bei ki pa. Na ka bynta ïong kane ko phi chim ke. Hawa i stad i tip mane iwa kongsan tam ha ka ïung ka sem ïong i, ha ka chnong ka thaw ïong i. Ïa wan bi ong ka chnong ko maya. Manda kat kine ki products ko em ha ka chnong ïong i. Mem wa ata tini la, wa mem hi la u ïoh i wa ka chnong i ran ka chadien. Hynrei ko i chakhmat ha waroh ki bynta ïong i kam i khih kre. Sngewsarong wa ka chnong ïong i. Da sdang u em ki doctors ki engineer. Em bha i la ha u snem uwi na ki khon ïong ka chnong ïong i. Da dep pyndep i ka PhD ki mo da ïoh i ka kan doctor. Une toh u da dep pyndep, phi ki dang facilitate mynta toh ki daw lai shakhmat. Ïa u mut u ong heini, ym em jingeh, hei stad, hei tip. Lada i mane ki u minot, lada i mane ki u man discipline ïa ka jingim jong i. U mane kita ki khynnah ki u tieng ïa ka bei ïa u pa, ïa u mane ki khynnah ki u burom ïa ka imlang sahlang.